Kane u ong U Trai, namar kata to long phi kiba khuid, kumba nga uba khot ïa phi nga long uba khuid. Kitab Leviticus ka lynnong ba 11, dkhot ba 45. Namar kata to long phi kiba khuid, kumba ma nga nga long uba khuid. Kitab Exodus ka lynnong kaba 31, dkhot ba 13 ka ong, nga long U Blei uba pynkyntang khuid ïa phi. I am the God who makes you holy. Kata ka jingkhuid ka jong U Blei ka long ka jingïada ïa nga bad ïa phi na ka jingïaptrem jong ka dujok ding ka bymjulip. Une u long U Blei uba khuid. Bad kata ka jingkhuid ka jong U Blei ka long ha ngi. Bad kata ka jingïada ka jong U Blei ka dei ka jingkhuid ka jong u hi. Ngin ïa peit ïa uwei u briew jong U Blei uba la shem ïa ka jingkhuid ka jong U Blei ha u. Uta u long u Daniel, ka lynnong kaba 6 na ki kitab u Daniel, lada ngin pule ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 23 24. Shem kumno ba u Daniel u briew jong U Blei u ïoh ïa ka jingïada ka jong U Blei na ka jingïap kaba shyrkhei, namar ba ïa ka jingkhuid ka jong U Blei la shem ha u. Daniel u la don lypa ha kane ka hima ka jong u syiem Darius. Syiem Darius u dei u syiem uba khraw jong ka hima jong ki Mid bad Persia. Hadien jong ka hima ka jong ka Babilon ïa kaba la synshar da u Nebuchadnezzar, Daniel u la shah kidnap, u la don hangne. Bad hadien kata ruh ha ka por jong u khun jong u, u Belshassar, ïa kaba la wad paw ka dei ka jingthoh ka kynroh ïa kaba la batai da u Daniel kaba ong, la thew ïa me ha ka tarajur ba la shem ba me duna. Bad ha khmih ka hima jong me la phiah ba la aiti ha ki Mid bad ki Persia. Bad ha kata ka miet hi la shoh ïap ïa une u syiem ba u la ïap noh. Katba kum ka ktien ka jong U Blei kaba la wan da u Daniel. Namar ïa ka jingkhuid ym shym la shem ha u. Bad hadien kane u Daniel u bteng ha kane ka hima ka jong u syiem Darius. Kato ka lynnong kaba 6, dkhot ba nyngkong ka ong, te u Darius syiem u la thung ïa kita ki 120 ngut ki lyngskor. Bad hadien kata u la thung ruh sa ki lai ngut kita ki lyngskor kiba kham rangbah bad kiba kham don nam. Bad na pdeng kita ki lai ngut la shem ba u Daniel u long u briew ba don nam tam. Namar ba la don ka mynsiem kaba bha eh ha u. Sngap, kata ka mynsiem kaba bha eh ha u Daniel la shem da u syiem Darius. Namar ba u long u briew jong U Blei. Kane ka jingshem sngewbha jong ka jingpynkyntiew ïa u Daniel ha kane ka hima ka dei namar ba u Daniel u mane ïa U Blei ha ka mynsiem bad kaba shisha. U mane beit thik tang ïa U Blei uba im nalor jong U Blei jong u. Un ym dem lane mane ïa uwei pat u blei. Bad hadien kane, une u syiem Darius u la ong, te u la shem ba la rai ïa ka dohnud ban thung noh lane ban pynkyntiew noh ïa u Daniel sha kata ka kyrdan kaba halor tam jong kita ki lyngskor baroh, ba ki lyngskor ki dei ban ai jingkheiñ sha u syiem lyngba jong u Daniel, khnang ban duna kata ka bai lut ksan ka jong u syiem. Para ba u syiem la thmu kumta, Soitan u la wan ban pynshut ïa kita ki lyngskor. Katto katne ngut bad ki la leit ïa ka ban ïasylla ka mat u syiem. Bad ki la ong ïa u syiem, ko syiem, ha khmih namar kata, o, kita ki deputy baroh bad ki nongsynshar ha ka hima ka jong me ki la ïa rai lang ban pynlong kawei ka adong ha ka mat u syiem. Bad ba u syiem u dei ban soi ïa kata. Ba kata ka long ba hapdeng 30 tylli ki sngi yn ym shah ïa uno uno u briew ruh ha kane ka hima ban mane ïa uwei pat u blei, lamne ïa uno uno uwei pat u briew, hynrei tang ïa me ko syiem. Ba lada uno uno ruh u ïaleh pyrshah ïa kata ka hukum ko syiem, dei ban bret noh ïa uta ha ka hima, ha ki krem ki sing. Kaei kaba kine ki briew ki leh ki long? Namar ba ki la pyrshang ban wad ïa kata ka daw ha u Daniel. Kata ka dkhot kaba 3 ba 4 ka ong, kim shem kano kano ruh ka daw lane ka jingduna ha u Daniel, namar ba u long uba ngeit. Sngap, namar ba u long uba ngeit, namar kata kam shem kata ka jingduna ha khmat jong u Daniel. U briew uba ngeit ha U Blei, bad kata ka hok ka jong U Blei kaba ïada ïa u, haba kine ki nongshun ki wad daw ïa u, kim shem ka daw pyrshah ïa u. Kim shem kata ka daw ha ka hima sima ha kaba u Daniel u la dei ban peit ha kata ka bynta kaba u Syiem u la aiti ha u. Kam don ka jingleh bamsap, kam don ka jingleh shiliang khmat, kam don ka jingñiew shiliang, kam don ka jingibeiñ ka jingleh beiñ ïano ïano ruh. Bad kata ka jinglong ka jong u Daniel, ka mynsiem kaba bha ka shem ha u. Haba kine ki briew kim shem ïa kata ka daw, ki ong ngim lah ban ïaleh ïa u Daniel tang lada ngin ïaleh ïa u shaphang kaei kaei kaba ïadei bad kata ka hukum ka jong U Blei jong u. Ba la pyrshang ban ktah ïa ka hukum ka jong U Blei jong u Daniel, ka la ktah keiñ ïa U Blei jong u hi. U Daniel u don ka jingïada kaba kyrpang ka jong U Blei. Bad hadien kane kaei kaba jia, haba kine ki briew ki wanrah ïa u Syiem ïa kata ka rai jong ki, u Syiem ruh u la kum ngeit namar u la sngew dei ban pynksan, ban pynkhraw, pynïoh burom tang ïa u Syiem. La soi ïa kata ka adong da ka muhor ka jong u Syiem. Ka dkhot kaba 10 ka ong, te haba u Daniel u la tip ba la soi ïa kata ka adong, u la leit phai sha la ïing. U la plie ïa kata ka jingkhang ïit ka jong u ha kata ka pulit shaphang jong ka nongbah Jerusalem, shaphang kata ka nongbah Salem, kaba mut kaba kynja mynsiem, shaphang ka nongbah ka jong U Blei sha bneng keiñ. Bad u dem khohsiew lai sien shi sngi ban duwai ha khmat jong U Blei ba im jong u. U mane lai sien shi sngi. U dem ban ïaroh lai sien shi sngi. U dem ban duwai lai sien shi sngi nalor ka kam saiñ hima sima ka jong u baroh, ban mane ïa U Blei jong u kumba u ju leh mynshuwa. Kata ka adong jong u Syiem, ka jingkylla ha ka rai jong u Syiem, ka jingkylla ha ka adong jong u Syiem, ka jingkylla ha kata ka imlang sahlang, ha kaba la jia kaba pyrkhing pyrshah ïa ka jingmane Blei ka jong u, kam shym la pynkylla ïa ka rukom mane Blei ka jong u Daniel. Kam shym la pynkylla ïa ka rukom im jong u Daniel ban mane ïa U Blei jong u ha ka mynsiem bad kaba shisha. Lai sien shi sngi u dem ban mane ïa U Blei jong u. Un ym dem ïano ïano, un ym mane hano hano, hynrei tang ha U Blei Jehobah, uba sdang bad uba kut jong ka jingim jong u. U Alpha bad Omega, U Blei uba nyngkong bad uba khadduh jong ka jingim jong u. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi ba ngin ïoh pdiang ïa kata ka jingïada da ka jingkhuid ka jong U Blei. Hadien kane kaei kaba jia ka long, haba kine ki briew ki la wan ban mudui, bad haba u Syiem u la tip ïa kata ba dei u Daniel u la pynkheiñ ïa kata ka adong. Kaei kaba jia ka long, ha ka jaka ba u Syiem u la dei ban bitar ïa u Daniel, ka dohnud jong u ka la dung ngak da ka jingsngewsih. Ka mynsiem jong u ka la dung ngak da ka jingkhuslai. La pynkhuslai u Syiem. Namar kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa u Daniel ka la shlei ha u Syiem ha ka jingshem sngewbha. Bad u Syiem ruh u la dap da ka jingsngewsynei ïa u Daniel. Namar ka jingïeit ka jong U Blei, kata ka jingshem sngewbha jong U Blei ka leit ha shuwa jong u Daniel ha khmat u Syiem. Lok ba ïeit, haba ktah ïa ki briew ka jong U Blei, u Syiem hi da lade um lah ban shan ha khmat jong U Blei uba im. Bad hadien kane u la thaw ka lad baroh, u la wad lad baroh shi sngi, ong ka Baibl, naduh ba mih ka sngi haduh ba sep ka sngi. U la khot lut ïa ki lawyers ne ki nongsait aiñ jong u, ban ïa ki nongthoh jong u, ban wad nangno don ka jingthoh ha ka aiñ lane ka articles jong kata ka aiñ, ban don kano kano ka bynta ban pynlait noh na kata ka adong ka jong u Syiem. Hynrei ym shym la shem katba kum kata ka rukom lane kata ka aiñ lane ka adong ïa kaba la buh beit ha kata ka hima ka jong ki Med bad ki Persia, ban ym lah shuh ban pynkylla. Te la rah ïa u Daniel ha khmat u Syiem, ba la leit buh ïa u Daniel ha krem ki sing. Ba nangta la buh ïa u, ba la pynhap ïa u ha kata ka krem ki sing. Te u Syiem u la ong ïa u Daniel, ko Daniel, U Blei jong me ïa uba me shakri khlem da put, ngeit skhem un pynim ïa me na ka shyntur jong ki sing. Ha jaka ban bitar, u ong pynban ko Daniel, u duwai pynban ko Daniel, U Blei jong me uba me shakri khlem da put un pynim ïa me. La shon shap, la sie la muhor, la saiñ da kata ka muhor jong u Syiem, la buh da u maw bakhraw, la leit phai sha ïing. Ha kata ka miet u Syiem u la khuslai, bad u la duwai, bad u la shah jingïeit. Ka la wan ka jingkhuslai ka mynsiem jong u. Ym shym la khot kino kino ki nongtem ha ka ïing u Syiem. Ym shym la wanrah bam ha ka miej u Syiem. Namar kata ka jingïohthiah ruh ka la duh noh ha khmat u Syiem ha kata ka miet baroh shi miet. Lok ba ïeit, ba ktah ïa u briew jong U Blei ka long kum ba ktah ïa ita ine i thliew khmat jong U Blei, ong ka Baibl. Namar kata ha u Syiem hi baroh shi miet um shym la ïohthiah. Lok ba ïeit, kane ka dei kata ka jingïada, ka jingkhuid ka jong U Blei ha ka mynsiem bad ka met bad ka jingim baroh phar ka jong u Daniel, u briew jong U Blei. Ka long ïa nga, ka long ïa phi kum ki briew ka jong U Blei. Haba ngi im ryngkat ryngkat bad U Blei, bad ka jingkhuid jong U Blei ka lap ïa ngi. Haba ki briew ki ktah ïa ki briew ka jong U Blei, kita ki briew kiba ktah kin ym ïohthiah, kin ym ïoh dem. U Mynsiem jong U Blei un trei hapdeng jong ki. Bad kumta ruh ka jia ïa u Syiem. Tang step u Syiem u la khih thiah bad u la leit mareh sha ka krem jong ki sing kiba runar. Bad hadien mar ïa poi hangta u la pyrta, ong, ko Daniel. Ka dkhot kaba 21, ong, ko Daniel, U Blei uba im jong me, ïa uba me mane bad me shakri khlem da put, u lah mo ban pynim ïa me na ki sing kiba runar? U la sngap jar shipor bad ka la mih ka sur na krem ki sing. Ka la sawa, ka ong, ko Syiem, to im slem ha la ka artat. Ha khmih, U Blei uba nga shakri khlem da put u la phah ïa u angel jong u bad u la khang ïa ka shyntur jong ki sing. Ka dkhot kaba 22, u la khang khop ïa ka shyntur jong ki sing ba kin ym pynmynsaw ei ei ruh em ïa nga. Namar ïa ka jingkhuid la shem ha nga ha khmat jong u bad ha khmat jong me ruh, ko Syiem, ngam shym la leh kano kano ruh kaba sniew. Namar ïa ka jingkhuid la shem ha nga ha khmat jong u. Namar ïa ka jingkhuid ka jong U Blei la shem ha nga ha khmat jong U Blei uba im, uba nga shakri khlem da put. Namar kata ki sing kin ym lah ban pynmynsaw ïa nga. Kata ka dei ka kular ka jong U Blei. Ka dkhot kaba 22, 23 ka ong, te u 21 u Syiem u la hukum ban sei noh ïa u Daniel na ka krem ki sing. Bad haba la sei la lap ïa u Daniel ba um shym la pynmynsaw ei ei ruh em ïa u. Namar ba u la shaniah ha U Blei jong u. Kam don ka jingpynmynsaw ei ei ruh em ïa u. Namar u la shaniah ha U Blei ba im jong u. Ka jingmane Blei kaba shisha, ka jingmane Blei ha ka mynsiem bad kaba shisha ïa ka jong u Daniel ha khmat jong U Blei la pynlong ïa ka jingkhuid ka jong U Blei ban hiar, ban tap lut, ban cover ïa u Daniel ha ka krem ki sing. Bad kata ka jingkhuid ka jong U Blei ka la ïada na ka krem, na ka shyntur jong ki sing. Kine ki sing kiba runar shyrkhei, kiba thngan, kiba shyrkhei, ki la ïada noh da ki angel ki jong U Trai. Kine ki sing ki long kata ka shyntur ka dujok kaba shyrkhei. Ka long kata ka jingïap trim kaba shyrkhei. Ka long kita ka dujok bad ka ding ka bym ju lip ka jong U Trai. Ka long ka bor jong ka pop, ka long ka bor jong ka jingïap hi. Hynrei kata ka jingïap kam don bor satia ha u Daniel. Namar la ïada da ka jingkhuid. Namar ka jingkhuid ka jong U Blei la shem ha u Daniel. Lok ba ïeit, namar kata nga bad phi ruh haba ngi mane ïa U Blei uba im ha ka mynsiem kaba shisha, ha ka mynsiem bad kaba shisha, U Blei uba bishar bad U Blei uba peit bad uba ïit lut ïa ka dohnud jong nga bad jong phi ha kane ka pateng bynriew ba kynriang. Kam pher lada ka dei kano kano kaba jia ka jingim ka jong ngi, ka jingkhuid ka jong U Blei ka ïada ïa nga bad ïa phi. Ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ka long to ngin mane ïa U Blei ha ka mynsiem kaba shisha. Ka ong ïa ka ktien jong U Blei bad pyndem lut ha khmat jong U Blei. Ngin don ïa ka jingïada ka jong u tad haduh ka sngi jong ka jingïap jong nga bad jong phi. La dei ban shim noh ïa ngi ha kano kano ka dur, ngi don ïa ka liang ka jong U Trai haduh kata ka sngi ka jingbishar ka jong U Blei. Bad ka dujok ding kam don bor satia, ngi lait noh na kata ruh haba ngi don ïa ka jingdah jingkah bad ka jingda jong ka jingkhuid ka jong U Blei. Khot ïa phi kane ka por, ngin phai sha U Blei. Hangno hangno phi don, phai khmat sha U Blei, ong, nga hangne Trai, nga donkam ïa ka jingïada ka jong me, nga donkam ïa ka jingkhuid ka jong me Trai. Ïarap ïa nga Trai kumba me ïarap ïa u Daniel. Me long u juh U Blei jong u Daniel, me long U Blei jong nga Trai. Nga pynrit, nga pyndem ïa lade sha me Trai. To shim ïa nga Trai. Nga phai khmat sha me Trai. Ba ngi pynrit, pyndem, ngi aiti ïa lade sha U Jisu Khrist uba U Trai. Une u long u sing jong ka Judah. U long U Blei bakhraw jong nga bad jong phi. Un ïada ïa nga bad ïa phi na ka jingïap trim. U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen and amen. Amen.